Kinong kitkam kanong po Block Congress Committee. Nen kasngi sa jan yung katayo balala. Kila penlong yung kajing rakhe Advance Christmas. Haswa yung kajing rakhe Advance Christmas. Kita kinong ilam ke NBCC. Haringkat UMLA kanong po. Shua bakin penlong yung kajing rakhe. Kila penlong yung kajing lejurep. Haringkat kajing ais ngobha si kijakari kunsuet. Bat kumju kila lej ban pe ikinong pang. Hapo kajaka sumar hamau sentai PHC. Ya kabala airu da kajing ais ngobha haringkat kikintin kerku kerdo. Sngau kemen sibun wat apedeng kini ki jingja ki babun rukom ka bingi ngimat kum ki breu hasla jang pertei ki bo bleu la suspa sngau kemen ba kidon kum kini ki jaka kini children's home agban nagaliang jongka ripoi presiden sinot kinala ban penlong ban sedang ya kini ka jakasa na ka bentah kitu ki pramensium ki bahing ki basem ki bomdon chu ki ni pa lani la bandon deng ki bala I no ki pai ki la se no kun swet ki bomdon chu pa pe ki pat kali ki jaka lachna kerpang na kamenta ban pensa kerpang ya ki bakum kita nomor kata kan ni gesni don kan na kamenta ban ya kendu markmat dalade ya kini ki khat wengut ki bodon kini ki prasnong pratau ki baying basem pradong pratain jumi ya ki bala pensa kan ni jaka ban soman ai kuble ya karib hoy presiden sinod ya ki pastor idungi ki bala don komisim banbu ya kan ni jaka bat bagajing sedang ya kan ni kalong sisa kajing kerku na kabenta jumpi dan gini ki het ki beret ni kambun dan dei ki ba pedeng garta ka ba lagam no san snem adu po khat san snem ki dan gini ki kena judan hani ya nomor kata na kaliang jungi kum ka NBCC bangiwan ka ni kesni kalong ban ya kendu ipi la sya ka ni kesin ka ban kong ka bangin ngi ban wan kan nong idap ka so kemen ka krau ban yo ban ya kendu ban I ki kumde ki kena ki kelung ki ba I pu I ping ki kelung ki ni ki kena red ki ba I start ki ba I syai ki jingmut ki jing perkat ban ngi scam ka ni ki jing syai ki jingmut ki perkat ka dur kmat pu samar ki jung ki ka di ki jing la jong ki nong pek ki nong sumar so ai burom ya pi ba pi la sisa ban pek ban smi ban sneng ban kentu ban hikai ya ki bat ka ba kongsan kalong ba haba kila penhe pensan ki kumni bat ngi dang scam hiro banang ni sakmat ki nong pek nong kmi ki don ni brimut ki don pin soba ban hikai ya ki khamtam ga akor ko burom ka jing tip bru tu play tip ka tin ni dong play ban ya I pramarjan ba kumbo tra Yesu la hikai ni ni na tagadao ba kum ki kun kristan ni dei ban nang ban hikai ki ban ni scam ban da kala he kala san kin sala ban long briu kin sa la ban no senyang na kamta kani ka long briu kaman briu ka jungi I ban pau ka jing smokeman yo krau bungi ban don kat kani step hang ni halau jong ka marngar PSC ni ka jing tumu ka jungi ka long ban wish advance Christmas ya ki staff hang ni ki ba pelut ya ka por ka si ban ai ka service na ka ki ban ba kinong pang kani ka dong ka khan ni jungi we wish all the best nam ta staff baro blame don kat ba pi ba ni scam ba kani ka jing ka ke Christmas jungi kani ka slam advance Christmas jong slam an ya ka kendai bang ikan mau jing wan long breu jong try jisu sla perthai kan no jing ku ya philang baro ngilang baro ba ni scam ba kani ka pitsi ba ba ai jing sakri ni por ki ladep nang la na jing sakri khamba ki por panwan ban nam da sakri ki pajba ki babun